Kublai pi baro kini gilong ki kubor bamta kasngi. Chief Executive Member CEM uba penya sing CEM hakasngi bawan bantap e kavon ong baling ba ki kamba ulatrei kum CEM ka KHATC udan ka jingkerman ka bakraw bagi pat ba kin ai ka jingkershan bapurai umenta ka kentiru. Halor karai penyakun nanong thamai constituency ong ka an ka sya ingi bangin yakun na kanu nuru ka constituency bat ngaladei UMDC ar samoy na sorin kam constituency Hendrai karai hi bangan yakun na North Mai constituency kalong naman nga day utray siya. Kaway na kadaw hi bangaray ban yakun na gani ka constituency kalong na marga jingklat kandit UMDC kanong Thamay constituency uba latip lang karkongor. Balada iba latip lang idang don ngan omtre ban yakun na gani ka constituency na mar omdon bala ban pendram ya iba he babaro hi ya iit ya buram ula pendram. Kajingkhat no jong i kapelong ya gani ka constituency ban omdan nong wi khman bat ki babun hi ki kendu yang i ban pha yakun namar gani ka constituency kumta ngalarai ban yakun na nong thamai constituency long shushu uba penyai sings im ula pen pau ya kajing pher hagani ka MDC election namar haus nam arhajar khandai ka election kalong jai bha Raymanta usnam kalong shongshit kene ke MDC election menta ka penkhi bhai ya ka jingmut jing perkhat jong upai ba namar ki babun ki mat kimi habakran halor ki jing kantho ulong ka jing kantho habakwa tang ban su kantho yo bet hi kalan ya ki batrai ru sha kno bat ki bam trai ru sha kno balada trai bha ka no ru andrei ka sulong balada ka jing kantho ka dei ka badar nong rim tengin perkhat andrei lada ka dei ka jing kantho ka bam Syong nongrim tengin omsam. To nakalian jonga kum bu sitting MDC CEM ngaso kemen bat ngap pau sha jing songwu iblay ba ladon kat balakar khu hadu kan khlemat ya ka bangin yo ban pendap ikan ka voting umpoi perkhat aku ba sedang file nomination layak ka por ban na komentar kani ka yuk layak ka por na komentar ka campaign kani ka tai bat mentah ni la yo pat ya ka ban pendap let's say kani ka jing tap vote bahkan kut sau beje sa shikan ta mentah dan kalian jungi ling baki kam ki bangila persyang ban prei hai por balikot kum MDC let's say por barit ban tauan ban wara ki ai baskem bakhlain dan takari ka jungi ki babun ki an ki bai dei bat ka an khndo ka siap ki an bai dei bat ka sishar khadar shnong ki an ha bai dei bat ka longkot longjai bat ki an ki bas kem ki beriu ki lai I menta ki tip baru ka ba ar ling ba ki development kat ka bala ai ka roi ka par mila persyang kat ai board MDC ngam artatin ba nakaliang jungi desi ki ba kin jit ni halor kita ki beta but nakaliang jungi ni habang ila ikun ni kerman hi ka bha kerman hi jingjok but ni ii ba kandon ka jingkela ka bakraw kan ka kenti menta da ka ba ki nong shong kin ai la tingi bangin trai ya ka kam te ngaso ai kublai ru ya barok ki nong shong ha kan ka dong ka thain ke jongi ka constituency ki bala kershan hoi collection kawan kalik ngidon ke job karen berita kawai ka banga sngo haladi kalong ba mimi syakmat ban syakri ki ba om tangka kamram ban pendap ni kal yele election lada ki ong ban chit tang rio ban yele election de se ngin shwele election dai de lakut election lakut ndai ngijit ikni kam ban syakri kakam ke bae ada kata te kata hi dalong kat balong kadai kani ka sinjam ke ba asim bandung hanong thamai de ban ai ka jing syakri ni kumba ka ta pai ba ngam su kher kawe ka an ka sha kat kum ka ID rules as amended house nam ka kandai spa san kuwe ka ID rules la franchise ba ngila bani kon makanun no constituency to bangi dan jimut te hoi
ngilak bat artem shatei kum MDC jong kasot kam Henry ke ba lesi ki bam tip ka penso kla mo kumnun wan shani kawai ka daw nga suskem na mabangadehi itrashnong hangi po nong my constituency lakha balak ngalahe nasan hangi po pakse dengan dehi na nong my constituency but ya ki bam tip lesi kinam tip ya kata Henry ki ba tip bat ya tip bat kisutu ka beta bagi kinya aji kasha ka kawai na kadawi ka ba penlongi lesi ban wanno shinisha nong mai kadi ka jing khat kendit jamba latip lang la dadang don hi ba latip lang nganam pak wan nama mentoi hi ban wan nama numla hi beki dia ba he bobaro hi ni puram te ka jing khat pa ka jom I ka penlong ya kini konstitusi ban num dan nom khmat te bat ki babun siki kenhun ki per dia kenduk ini ban pan jingka ban pa yang ini pa kontes ini ru ni ya keren ya khana bahai kata ba isim ya karai ban ni khmat akan dikenti di abang dan yesu kapan ki bahai ka jimut jum khat ki kai ba balai namar bakti babun ki isu kini kasi ki isu district council mengiru hantai ni jumlah syong thai ni ki ni kesar ni trishtom menora ki an kidon ki babahan dapat ba tak kajing toy jung islam tau ka ba arpat mi sakan ni kajing ya dawa artikel lais pak nyo kuai ka ba nak ni pak parti sikata kat dibet ke belajar ke penlong ban penlong shop shit ben ba penlong shipa te menyekan ko yo be hi kalat ya baterai rusakan ko ya bom terai rusakan ko te la de lek bahakat balek baharu syak kentho da lek seliu syak kentho jing kentho mlalai te shulong tang away la da ka jing kentho ka ba danong rem ba shong nong rem lek singi ru ngin haperkhat de la de ki jing kentho tang man shio nong politics manur mano nginam sngap kita ba kai iba kibreu menta kila syai kila suku paham tak kajing syak kain parti syak pen isi parti hadup kibreu isu isi krentep ikai kadau dawat ya kadau dan dawi syak keno kata ka parti batu syak keno parti babam sap dong dat lap te di ben ada ka jing ujor bade ben kem kan hitan dong le bam sap na kita ki nong le tu rei bundan pak ko ngata syu keno be kum tu hi tambayo ban keno rei bundan jing shisha kan kawai kadai jing shisha babun se kim bundan raki caka babiang man shong nong kani ka migration nei ka bawan naki khapsol naki caka nong kendom kala jur bah po so shlong te kai ka mga ngaso bade ben penslur yiki nong nong dingi ka long ba ngin etrei ki la ka jong ki kam hala ki jong ki area ka ka jong ki district shnong penkiu ka yo ka kot ka hi pateng ha ki tu ki area inde ben shuwan shong lut be kam lut shaso te ho jing dot kam hasor mi dot kam te habai dei pak kata ka jing bom dan jaka bom dan bien kata hajan bar khoi kiri bar khoi kiri India ke state dan te shulong deng ekran pak hasor ka nama hasor dan ri ra shu dan pia kran sipo than nong kendong kum ngamen sha nomor keneng konstitusi mor keneng dang pun ha jaka ri ra desi doong banwanra ki housing scheme ka biang utama wanra housing scheme menshna apartment ben ai ki beri bujungi kata te kalong te Henry Shani ta ka ya kan ben ta jakaru dan shu kala long saturated habede ka building kining ta bana kaliang na kaliang ka jungi ngin le stop ban wat kila bukti kumno ban bang ini jinge kani kam dai badang jam ta sisnam ko aslam ringin persyak mah